Ke Meghalaya Pradesh Mahila Congress kalapan pau bakam sengoya hab ya kejing betha ke Shillong Citizens Forum lani ke SCF ya kinong song dukan baki deban khanglut ya dukan bat ke kam khai pateng hayodo ha ka arpu pratrik ya yong arajar arpusan kumshi benta ke jing penrem ya ke jingjia syakhsiat yap jong ki arpu hendrengut kinong jengok kai perthai de ke kinhon leno lashkar e Taiba ha Pahalgam ke badan ha ke jenla Jammu and Kashmir Kakong Joplin Scott Shilla kepada ke Presiden Jong ke MP MC dan ke Bapen Pau ke jing persya jur halor ketika jing penbena kalakin thok ru bagade ke jingle ke basupen bor ki nong bu dukan bat kani kan kta ru ki breu ki bala im da katai kakam haba keren shop Shillong mail lingba ke phone call ha ka arpo pratrik u yong arjar arpusan kakong Joplin kalapen Pau bakum ki te ki jing betha ki de bandon ke jing menjur ne ki basong dukan bat kumta kalaong bahkan sapha daga jing ujor seki bor district persya igi nong elam jong katai ka kinhon ha ka benta ba ki shu pha khang kumtoi ki dukan em tenga smo ba kamde ken bele yu ba fi kishen jing em kini ki ble ki ba balik bade dukan teng don ki ba duk ki de min step ke ebe ki yo ke ebe ki ayu ki yo ban ke jing ke la nien teka ngam smo ya hap king bakin chu ong ban khang no ke dukan te mata bele ki shin jing nang ta ki haga mata ka kyo ka ki mar ki dor ki kyo te mata pa de ki brio kinong shong dukan ba pri ki shin jing ba what is it ba ru ki shin jing mata kamaka ki kam ai notice ban ong ask ni license wa kidang ai notice dang shisni mata shibu mata ki ka school ka long ki office ki play mata pi khang shu khang pang ka dukan da don kam ki jin don kam she ingin le she ikin ti ki brio ka pa bhai ki to ken ki ba kamai min sni ka ba min mit ki to ka ta ba ta ka dang ni kum ka Meghalaya Pradesh Mahila Congress ni persya jur ki bon ki long kemi jungi ki ba shong dukan ki ba kamai mestep ki ba amdamit penbiang haying hasem dakata ka jing kamai ka ba shisni mo semanta sin khang na ke dukan ka ta jur kin ba ta jur ba hang ni pade pindam te ka freedom of choice ru you don't have a freedom of choice it's like pide ban khang bai te khang ka tu ka dukan de ban khang renti lot te pilaya tuat jingmut na kipai ba balong na em banyak khang temanta ki bri ho ki siap ti po Pahalgam mo tengin khang dukan mengito da ong ka government of India ban khang lot ki dukan barok shiri India barok kawe ke India to ho ngin hab ya burom ya kata ngin hab ya burom bat ngin hab ya khang hande bale in khang tang ha po social long te tang ha Meghalaya bale ban khang kata ke bangam so ya ha ka Meghalaya Pradesh Mahila Congress kam so ya ya kata ka jingle jong ki Bara Bazar Merchant and Traders Association hato na kaliang jong pin bu nem na kanono ka jing ujor sa ka district minister habay day bag kani yes ngin sa long meeting man ta la sha tingin sa bu ujor ken sa ka district commissioner ni shong ha ka jing ngo ken balay ki habaka city kala phana do menen hande mdan ba shim senjang ban le ke ka badai ban le ken tingmi ke katar kong ni te nimban se mangi pada ni wan chakmat bang persya jore kane ke ibaka kani ka association jong pa Bara Bazar Merchant and Traders kale ni kum ka MPCC kum ka Meghalaya Pradesh Mahila Congress ni persya jore kane balik ka kta ya uduk usuk kta ke jaj bende jungi kta ki long ying jungi kta ki long kemi ki jungi ki ba bu dukan teni persya jore kata nama bon ki balik ki baduk ki ba de mesat ki kamai mesat ki bam damit teni persya jore kane Habatin pej bahagi ki shop plus F ka plus F hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom
Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la ai khan diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki bale hi banai kita ka don ka we ka jing man toy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus f manta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya